Khimung shad reel tai. Shad reel. Khi shad reel. Phi kwah shad. To la wan round biang. U la pyni skill. Pyni phi don ki kei. Don ñiangkyndia, shymprong red, shymprong heh. Kani shymprong heh. Peit. Oi, tana dei. Bang ha paisa. Paralok, mynta ngi la poi ne hapoh madan Weiking mo, peit phi i ïa te ka dei ka shad suk mynsiem jong u snem 2026. Mynta dei ka first day mo, ka sdang mynta sngi, mynta sngi lashai bad kan kut Monday. Te mynta ka dang shu, ki dang shu poi hi, peit ki dang sdang ïa shad masti ei. Shuwa ban sdang ki ksing padia ei mo, ksing kynthei la shuwa shad masti. First day kham duna. Sim jaka sendor ei mo. Ngi hap ïaid pyllun kumne peit parking. Ne ki stall. Ai hua. Stall, stall. Hello, paralok parajor, te pdiang sngewbha biang phi pyrkhat kane YouTube channel ka jong ngi, te mynta sngi ka dei ka first day jong ka shad suk mynsiem, te ngi dang shu poi ne hapoh madan Weiking hi, la don ne hapoh madan Weiking, ngi dang shu dep parking kali, te natu mynta ngin leh ai kyrteng, dep ai kyrteng sdang noh ka shad ei. Te mynta dei ka first day, lashai second day, lai sngi la Monday kan kut mo last day, la Monday ka dei third day, te nga kyrpad phi sha ki ba ju kyrshan ïa ngi, sngewbha ban shu ïa wan, ban shu ïa sakhi lem ïa kane ka shad suk mynsiem ka jong ngi, ban ïa wan ai mynsiem lem ïa ngi, khnang ba ngin dang kham i shongshit, kham dang i shongkun mo. Te mynta u snem ruh nga peit ki nongshad ruh ki la wan bit khrui lam la ka jong ka shnong, la ki kyntait kyntait. Te don bok ba man snem hi ba kane ka shad suk mynsiem kan dang ni snem kan dang roi, kin dang bun ki nongshad, kata hi ngan khmih lynti, te jong ngin ïa ni sport. Paralok, mynta ngi la poi ne mo, katei te ka jaka ai kyrteng ei, te ngi la dep ban ai kyrteng, tan ïa leit noh shapoh mo. Shapoh. Te la ïa sdang ka shad. Oi, Drew. Peit. Dang shu sdang mo, mynta. Sa shiphang la bun briew la kham ñiah. First day ruh mynta ka la i kham ñiah bha. Te tang kumne shuwa. Sa shiphang ngan sa pyni phi. Mo. Ngin ïa peit shuwa hano i shong jingmih. Dei, hano i shong jingmih? Nga ruh dang wad kein. Kata paralok peit ym pat dep khreh re la 4 baje. Ouch. Sorry, sorry. To. Tu kein ba leh slem palat. Te paralok mynta ngan ïa chat noh. Ka kamera ngan handle noh. Di ba. Bad i dang bam kwai paralok ba dei ka sngi shad. To. Bam kwai. Teng teng. Ko bi nong bam kwai bam shun. Pyn sia. Ini bon ran. La ïoh kwai. La ïoh khau, sorry. Tong al chat nong ah. Ma. Wah. Te dei ba Mari la leit ma. La leit shad paralok bad ki dos la jong. Te dos la jong. Ai kynduh to la sdang ma. To la ïa duwai. duwai mo la ïa dep mynta ngi la sdang ban sdang noh ïa ka shad. Tang ar ngut dei. U la pyni skill. Peit paralok ite iwei i bah ma. Shad lang shi kpa shi khun. Ite shi khun ïa. Da don kiba ithuh ite i khyllung sa ong ma kiba shad lang shi kpa shi khun. Peit ite iwei ite i khyllung ki bot ne ki ïa lehkai sha tai. Lehkai lang kynthei ba shynrang. Lehkai shyiap te. Hai. Kan sa sdang kan sa ka shad tawiar. Da dep shad tawiar pat sa ka shad mastieh paralok. Rui, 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 ki dang ïa rest ma. Katba dang ïa rest, katba ym pat ïohsngew bha ïa ka tune ma, ngan pyni ïa phi sawdong jong kane ka lympung ka. Peit jaka parking ruh ba ïa. Hai. Shtu ruh paralok. Sdang ma sa ka shad tawiar. Peit da dei shad mastieh. Ai, la kwah rest. La dei sa ka shad pynkut dang kwah wan rest. Ai, khlaiñ ha ine te. La hun shisha. Shi round beit dei. Em. Ki duh i dang shad tawiar. Ki duh pynshad em. Hap la wait na. Oh, i wan shim wait. Da. To la sdang dus. Pyni, pyni, pyni. Em ngin shu ïeng beit noh ba itynnad la. Ïeng beit kumno? Ïeng beit kumne ba. Ïeng beit kumno. Oi. Ap ïeng hi kumto. Dei. Katba ong. Alia. Sa. Sa pynsan ïa nga bun sini. La post ba kine la triem te. Te paralok katto ngi la dep ba ngin ïa shad mo te mynta ngi la don ne ka area kaba don kine ki stall. Te ngi wan peit kai ki tiar. Ïa. Kine ki tiar shad. Ni kynjri. Ni kynjri. Okay. Hano don ta ni. Kynjri ta ba. Oh, ba snar ta ba ni. Oh, ni. Da pha snar snar ni ma. Tena dei. Jong kynthei kan da pha snar shynrang ruh snar em. Snar. Jong shynrang kano phi shem. Taba. Phi 20, da 25. Te tang taba bad kynjri syngkai kano. Ha kali u nongshna kan. Kali nongshna. Me la shim dei number. Sa san ni. Nga sa phone ba. Cha. Cha. Kan bam. Ne le photo booth. Oh, peit. Ïa Russia. Peit shad reel. Ne ka photo booth ne. Oi. Oh. Sia wan mo paralok. Peit. Sia. Ki dialogue. Bat ruh kan bat. Phi lah ban deng kine khmat ei ruh. Im kan im, im kan im. Oh, wan itynnad dei. Kyntien. Peit ne, da phi ïa wan ka dei hapoh basketball court mo ne. Phin ïohi kane ba jaka shad reel. Ba thie ka fashion booth. Pyne la dustur la riti. Awan. Bad itynnad te sarong la ka jong. Sarong la ka jong. Sarong la ka jong. Khimung shad reel te. Shad reel. Khi shad reel. Ya. Phi kwah shad. Phi shad te na. Te paralok mynta ngi la wan ne dukan na Rilum Cafe mo peit sa ki don kine ki item. Ne baroh kan. Ye, peit pyni phi don ki kei. Don ñiang ryndia, shymprong red, shymprong heh. Kani shymprong heh kani. Peit. Lupo. Oi, itynnad dei. Bang ha peit sa. Hello. I bang dei shymprong heh. Da dei soh ban ïoh shong lei, em don jaka shong dei. Ka dei jong phi sia te. Ong ïoh dei jong kita kan. Jong phi sia. Shong te na. Ta ta lele ta thied ka doh na ne ta. Matam don jaka shong em la shim jan te ong wan thied jaka ne kan. Paralok katto mynta ngi dang ap ïa ka bam ka jong ngi mo nangne napoh na Rilum Cafe. Te ka shah ruh ka la kut kloi mynta ka dei sien ka jat mo ka la kut kloi te lashai sngi te ka la kut kham slem hi. Te mynta ki la sdang sa ba kin ïaid kseng sha poh Seng Khasi Kmie sha poh Mukhar. Te ngan sa pyni phi nangne da ki la sdang namar ba mynta ki dang don ka jingduwai shuwa ne poh lympung mo. Te mynta ngi dang ap ïa ka bam ka jong ngi, ynda dep na tu ngin ïa bam ei. Te ngi ruh ngin sa ïa mih noh syndon. Te paralok peit mynta ki la ïa sdang ban ïa ïaid noh mo shapoh ïing seng peit. Kine shad artat lynti lynti. Te ki nongshad kin shad artat lynti lynti. Haduh da sha ïing seng kmie sha poh Mukhar mo. Haduh poh syndon shapoh Mukhar. Peit peit ki nongphawa nadien. Ai ki la ïaid. Mynta sngi sdang te kham duna hi ki nongïaid kjat. Lashai ba la sngi te khrui bai khapngiah surok ruh. Te paralok peit ngi la thied ngi shymprong, shymprong heh te la khap rit ma. Te doh sniang tyrkhong ei ba la sdiah. Kane ka jadoh. Te ruh jadoh bad doh khlieh dei. Bad thied shana. Peit ne. Ïak da. Balei. Em heh khlieh. Iti ong ba sa heh khlieh. Te ngi don ne kan dukan sha. Ni. Akan jar don briew shuh. Peit rim don briew shuh i. Kan jar bijar. Te ngi sdang noh shuwa kaba ma paralok. Solat kandung. Ihun hadai. Solat sat bam tas ngi. Lat ngan pura. La hun da bam. Tham shong thait tang sien. Ma kai ni pron. Bang. Baik. Sdung ha. Kani doh sniang. Tyrkhong. Ali, mes ïa, sen ei phi. Dah, mes ïa ma, dos. Paralok tang katu hi ngi la dep ma, ban mih shad ei, so hun sha ïoh shad. Ïoh shad hun ma, la syrendang. Ye, so ba dei sngi noh ka jat ata dang sdang te dang kham kylluid hi madan. Namar lashai la sngi te la kham ïa, peit sem i la ïoh pang la biang khlieh. Kai, phai sini. Hai. I la biang khlieh. Naduh mynnin hi. Te nga la ong i. Mynsngi sngi ruh. Naduh mynsngi hi. Te nga la ong hi i nai wan. Nai leit re. Te ong em nga la suk khlaiñ. Te ong ngan leit la leit ba nga kwah. Te mynta la ïoh pang noh. Ajur. Nga dih lashai la sngi ïoh ngam lah shuh ban leit shisha. Te nga ruh nga la suk thait hi. Bad ka thait bad ka hun sha shad pat. Te kane ruh nga la law noh peit, nga la law mo. Ka la pra peit kane beit ka jan kum ka spong Rajasthan. Ni. Ngam suk. Dawai shi ïa nga. Nga ruh ym suk don hawa shuh bad ki ka kti. Te, ong. Nga tharai katu mynta ka sngi te la ring video beit nga ma. Sngewbha da ïaroh. Namar ba nga kham ktah kamera mynta sngi. Nga shu dei tang nongshad. Ka shong ha jingedit jong ine da edit sbun te la thiah sa. La jrong beit ka reels namar nga te ba ring video jrong beit te sa ïa peit wat nym skip re ka video ba nga ring mynta sngi ma. Te sa ïa wan lashai la sngi. Ka kut la Monday, lada phim lap lashai. Sa wan la Monday, Monday dei sngi shuti te mo. Wat sngew ei ngi ong ïa ka lashai la sngi. Ngim lah ban ong ban ïoh ngi buh noh ka sngi Saturday ne Sunday ne Monday ne ka video. Te ngi shu kwah ban pyntip ka kut 13 tarik. Dei bi. Te sa ïa wan bad sa sakhi hi la jong ki khmat mo. Bad da ïa mad itu ka bam ruh. Mynta 11 tarik, te 13 ka dei ba sngi shuti, bad sngewbha ban ïa wan, ban ïa sakhi ïa ka jingshad jong ka briew Hynñiewtrep, bad sngewbha sa da like, share, subscribe. Bad sa comment. Bad nga tharai, nga ngeit beit ba kane ka video jong ngi mynta sngi te ka itynnad bha ma. Lada phi itynnad sa comment, lada phi ïohi ïa lade ha ka video ruh ma ngam tip shuh nga ring ïano, ïano ma. Te lada phi ïohi ïa lade ha video ruh sngewbha ban da ïa comment ba dei ma phi lane kiba ithuh ithaw jong phi. Kata hi te ka video kynnoh ne ban sa kynduh biang phi baroh ka next video ban sa wan bad sngewbha. Sdang ïa ai mynsiem, sdang ïa comment. Ki comment ki jong phi ki long kiba kham kongsan mo. Ngi te tang kata hi. Te chal ngin ïa noh namar ma i ruh i la tlot, la donkam hi ban rest dih dawai. Te nga ruh sngewbha. La thait, la kwah hi la noh ki jaiñ, la khia. Kam dei kaba suk mo ban phong kine. Ban phong kane ka jaiñ jong ngi u Khasi Khara ba dang bat dang snoh em. Ki bym ju mlien ban phong te mat kin ud beit kin ong ka khia, khia, khia. Kam suk sha dei. Bad ka khia, bad ka tight. Te jong ngin ïaid noh mo, pynkut noh ne. Bye bye. Good night. Khublei shah suk mynsiem ïa phi baroh. Te ngin sa ïashem pat. Ha ka 13 tarik. Bye bye. Good night.